Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya gini di mabana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Kaseng kinong thokot hakaktian khasi lani kakhasi Ortho Society kala pentep bakan penkre da documentation ban penklan ye kajingdawa pendrong yaktian khasi hakakrnet popra gari disensyar gari India ya kani ka society kala simrai hakajelang penthamai nongkit kam jongka kabalong hakalai terip jumang arja arkwar hasinot college chilong u professor DRL Nonglai Ubalasya jit biang banbat ya kakam presiden ulong bakani ke documentation kandai ke jingwat pnia halo kaktian kasi katho katar ke culture nolor ki company so haki film ki drama ki khana pateng bat banrap ru bakan long kasaki ke baklain nak benta ke jingdawa da ka bapentep bak society kan hiar sya Delhi banbut dien ya ke jingdawa bala menjur ru da ke yeng dobar thawai ke jala megalia bat sakut menta hakatnat kampo yeng ke sarkar India banyo jumunjur Loong kan ye ke documentation kandon hadu sauspa sanspa sla nalor ki wipat kimat jingdawa ban pentrikam nak sarkar jela u professor DRL Nonglai loong bag society kala penthmai ru ye kariti trikam jongka ban budien ye ke jing kerpat jungi ke sarkar ban pendet biang ye ke office trikam jongka seng namar keseng menta kalong keseng ke ba agak inshallah Kersian bisa dari sarkar, kalau long ikut ke sahitya sabha, kalau long ikut sahitya sabha, apa jam kejelah, kalau kersian bisa dari sarkar, ti kawai ni kikam kibagi lah, ya keren kalau ban, kemudian ya kejekerpat jangi baga sarkar kan, aisyuk kamera, nalor kawai kamera kepada lah ai, mentang nalor ke office, jadi kampat biang ngidon kam syur ka tugani kamra kawai pat ke jingdawa kalau ban penyo no ya ka jaka ka bagila mantai la ka jong ya ka office sai kam jong seng kita ngidon ki artliki kam ki bagi dai ban budin ban sarkar nanta sakoi pat ka kam kalau ban pendep ya ka jing pentre ya ka khasi dictionary ya ka bagila dan sedang na dokuni ka senam ko adab da ka jing bai tengka jong ka sarkar Meghalaya. Di se halot ni kapang ki riunang rutet ki ba bet ki ba simbi ke jing kitli ke ba pura nam tagani Profesor Badap Nimwar badi Dr. Barikat Tiam Kilaban Ajikren kumno kene kam kalaya ndai kedai ke kam ke bangi rai pengin pendam lakumno kumno apo lais dam benta bahkan dan ke jing berhenti ke jing speldan bagi babuan ki bentai ki dai batka ketip kasih nanta sangwai pat kalomba ngin boden tenge ya kiting dawa jongi ban pedrung ya kitin kasih apo ka knet kawatra kajing boden kan sedang hi nadu kini ka sarkar jela kajing leje kendo yo chief minister but yo minister but page ya ka political department ban nakali ka sarkar rukin budin tige bedai batka Ministry of Home Affairs nakali jom hero kom ka khasi Ortho Society ngi sa hiar cha nomba dali ya ka ban budin hangno kani ka kam menta kana sakot ban khawi dai bakani ka wai ka rai ka ba ngirasin ka ba kia ka long ban penkre ya ka jing lum jing tep ka ba bunia ka bangila ban on ka documentation hak bedai bat kaktian kumju bat literature kumju bat ke culture nang ta ki wei bat ki benta kom ke kam drodor lane ka art nang ta ki wei bat ki kam ki biasno bat ke culture jangi ke kam penmi ye kini ki film lane ki drama nang ta shu i khana pateng ki bakum ka jan ben riwidan ka jing perkhat jangi ka lomba ketika documentation kelaban koi hadu sanspa page but ya ketika documentation ngira kom kasaki ke em bat ke baklan bede bat ke jingdawa dan bedong ya ketika kasih apa ke kernet tuatra shushu ikinoi kai
kasih kibala lese bandong kom ki expert hagbede bat kajing pemenia lane examine yaki examine thumkam kibapelo ni competitive exam lada kaktian kasih kayu rom haga kene kebapra maklem pep kan sayo yo kawai ni kapepa dan rom kum ka subject haga UPSC exam kini kita benta ke bagi perkhat bagi rom hapo katakan jinglum jingtip dan ka documentation be dai bat ke jing dawa ban penyo iktian kasih ya kejaga kemudian haga kene kebapra kita gelom katu dari kam kiba konsert kiba nilai sim hangene kejingalan mendagas or sakui de kaba don kam kalom ba ngila pendat dia kan penha pentumai yaga riti trekam joka kasih other society namar boro silenter kenika society kadang long baik ka society kebala isu register apo ka society registration act Terima pada kalong kekasih Sahitya Sabha o jong ka jela bala Krishan bisa daga sarkar ti namta ka jitip jongki kani ka snam arjar arpuai arpuar kadang long ka sen ka badingkom daga sarkar Meghalaya kalau ai ka annual grant ya ka seng bad ka grant ka bagi yo namta ka snam arjar arpuai arpuar kalong kumpa khat brimla tingka bat ngilam ha biar ya ka mang tingka jo hing rekam dengan sengna tadas ngam arajar apulai ka balong khat nyola tingka te lengba kini ke jing be tingka jo sarkar ngin sala ek ban rekam ne kini ki kam jo ka seng nang ne samat menchua ki balong khot khambo ni ki de ki batho yaki likely kitna ki bakomsan jog literature ka poetry ka drama dat ka fiction kumjuru ki batho ang bede ber ka ktian tenrei menta ka khasi ka thosati ka long ka seng ka ba kedum ya bro kinam tho tamba lakum no ki de ba tho ka wei ka jing tho ka ba kerpan lan ka article Belapan mi hakin nuki jingtho kumpi jingtho wadnia lani ki souvenir ki badai ki jingtho ki ba bahar lani ki bala tho kono kan tilara ki tho ya ka subject science ya ka subject social science ki tho ya ka geography ki tho ya ka history lani ki ba tho bedai bat ka jingko jingkia mentai kita long kita kerja ke kasih other society. Kita kinong drodor kami Rafael Wajri itu yang berdaya ke kam jami. Dia mengiru kita mana kerja ke kasih other society. Kinong penmi film kami crowd kupar kami kami kitbor deblu nongrom. Kita ro kita mana kita kerja kasih other society. Handrai lakum no kumro kita bandan kawai ke jingtho rapenmi ha kikot kibabha ka society klabu thongru ban pendep ya khasi dictionary hapo license bat kani ka dictionary kan long kum ke jimpel scam ya rukom spell dak ya kikentian khasi mu jongi ya kani khasi dictionary tolong ban lumdo iki kentian baro ngila dan rewat ki research associates bat kini bar rewat mata kelas sedang ya kajing 3 ngila pia ya kini ki rewat bakin sim ya lagi jong ki bentang kata kabut dan nak pelan jongki ban baik ikikot ki bali ikikot jongki kena school mag ko ban lumrut paro ki kentian ki badan hakikat barak belum pertengin abstang cuma ada kan dia dah kata de ki wei pada ki ni baik ikini ikikot ki ba ki ikikot ki bali ikikot jongka culture ki bali ikikot jongka literature ki ikikot ki bali halor ketian pat ki wei ki subject nang ta shu pan ngilap buru ya ki na pelan jongki ni research associate ki ban haban le sya ban le field work kata kabat ban le sigi jaka kiwe pat ki jaka buat sigi ki kitin tenat ban lum jing tiap kenang bangin la ban pediar ya katup ketir jong ka ketin khasi bat ngila de jet lupai kini ki ban tre ya kan dia kan dia
Namar ngidon kam kumbang ladap keren mentan dai presiden. Ngidon kam kini ginong thok halor ka art. Nang ta ginong thok keren halor ka put katem karwai ka siaw. Ngidon kini ginong tem tenrai bat ginong put ikini kijing put bat kijing tem tenrai. Kibabon na kini ginong haki la kijong sinong latip ka wai gade hang people smith. Dia namar kata kada bat kidan ru ki jakash sis than riwar kiba nang sinai gini ki tiartem kumya ka bom kana kerabat kini ki singkin thai ba ter. Dia namar kata ngidon kami kini ki research associate bikin ledu si kini ki jaka bandum ya kini ki kerteng ya ki kentien bat karu komisna bat ter bangini ya ki kentien baro ki bedai ya kini ki bat ki benta jong ka kentien khasi. Nang ta syusyuru nila dan ru kanika ka meeting ka bangilai yo banrai yaki tiar ki bangin pendan kam na ka benta kanika kam ka khasi dictionary la de mat phang mentan de president ibul ong ba na lor ka balum ki kentien magani kalau ka badan kam hana ka benta ka ban scam ne ka bangi ong ka codification ya ka khasi nginum la ban codify ka kentien khasi limda ngilai yo ban lum yaki kentien ban ai ka ching batai ki chingmut ki jongki ban pedru ya kanika grammar kabedai bat kar kom pendan kam kar kom pensyong iki ha ka sentence lani ha kar kom kenno yaki kumnung ipin mi ki sawat ba per namar kadon ka jinge per wata pedeng ki kitien trat jung kitien khasi ko kidan kar kom kenno ndrei men ta bangi trei shwa ya ka kitien pedeng ni kwa ba kar kom kenno kan long ka berhenti kanum dan ka jinge bakla bat kumjuru ha kar kom spell yaki dak men spell dak ki kitien kabala judan kababon kala along kababait ki berhenti ndai kidan katok ani ki jing bamir henti dia ka jing temu ka wen ki jing temu jang ani ka dictionary ka long ba ban binbit binbiang ban binbait ikini ki jing bam ya bait lang ki jing bamir henti thang ban spell dak ek ten khasi dia ha ka be dai pat kani ka ban bu ya kini ki sawa ban binbit binbiang kini sawa ngila de rai bangin thiet katuk ani tiliki machine ki equipment kita tiar ki kor ki bor ki bangin pedan kam ha ka bangin yo ban ring ya kini ki sawa barok ki bangi kam ya kom kenno ya kom keren bat kum ta ter ha ka bedai bat kani de kini kilong bat nalong kata shushu ngila rai ru ba kani ka ha kani dictionary rengkat ru ngira ban ai ru ya ke jimut pada ha ka ketian english kani kolong ka bedan kam namar bang kandan ke jingerti ke jinge suthu kan ya kom pendan kam ya ka ketian nang ta shushu pada bat ka kut kolong bangin bu ya kini ki phonetic transcription katamat ka way pa ka way ka kentien ka bangi penrong ka dictionary ngin aru ki la jengeram bagi beri kan satu tek kumdo ban keno ya kini ki kentien di kita ki long ka tu kan ni tli ki mat ki ban kam bat ngan shu thu epi ba ka jing trai ka nang ya chai ngila de ban ya kendo la arsil laisian de menta kata yo rung indang ya kendo biang kan ka research committee ba ha ka bangin ya pe ya ka progress ngin review ngin pe biang menta haduk andu ka ya ba ka haduk andu kini ki research associate kala ban lum ban lang ya kini ki score jing tep ka data ka batlala bandum neki got kisla ba naki bapuan ki waypat ki sources la neki tmei ki bangi wa de jimte halor ki niki ketian buan kilenti bangin pedrus pai ka ketian nama ka ketian kamla ban ne haju kayai kala ki dang buan ki bawan ki patmai kat ki jingjah ki bajak berthai khamtam ka science technology kumta ter ka media kini baro khoi ki dang mi ting dan kam nomor kata kada ban yo ya ki ketian ki bade biang ka way niki ki lat kilenti ka long berbor ka long ba ni ban sim kalian kumbaga lek ketian english ka asim kalian na paro ki ketian jog berthai ngila ban lek kata pat kila lek kata ro ki buat mo menchua ketian kasi kalat ka paar kalau bangin sanyi ki ketian thambai mentan bila yo asno i president ila itu mo ya ka kumno bangila pen thambai ya ka ngi mongshu constitution ngila ong da ka riti penyakam ya ka ek bangile ang ta ko ngi san ka ketian ko thambai bat ngi idan kam ban lek ka ni khanang ba ngi nang perus pa shu ka top ketian bat sakaway pat ngi ka way pat kalat kalong bangin let chi ni kitian ta kumba play imo menta ka bangi ong ka dhengkali bun kim tip kamut ayu ka dhengkali kami na iru ka dheng ringi ngi tip na iwe ni ki dukhat ibla khla na menta ibdan shu apthai hasla apthai idei ba close lim do idei ma i be thu ba ka ne ka kentian dheng ka wanna ka kentian dahareng na ki kitian boy ha ka ba ki masi ki sakut ba ki ne ya ka lenti ke penwet iwe pat de ki ong ka dahareng masi de hadian wan rai kata ka kentian chani menta ka ngila penrit ra ka ngim ong syuk ka dahareng kali mi ong ka dheng kali ten rai ka tmei ka long hi nak ten tra nga arta tien bakin dan buan ki kentian ki bakum kita naki ketian tenak ki per jong ka rika si jantia ki bangila ban lum thup
Ba khnang bangin la ban bin bit bin biang ya ka jing don kam jong ka tian khasi